Ki artli ki senjuk shnong yo maulong nongpo ribhoi district kata kaseng trelang longkemi bat kaseng samla yo maulong kilapen pau ye gajing penrem jur halor gajing sha penyap baklem depor jong kawai ke longkemi bedang samla hakilingo kti runar jong utenga jongka ubadeiru ubar jela. Kajingelang penrem hapok kajingelam kakong Ibrosta Suchiang Presiden keseng trelang longkemi yo maulong kakong U Karbi Vice President bat naki samla uba I Mayong General Secretary seng samla yo maulong bat ba Ina Minot Khan Assistant Secretary seng samla yo maulong kila dawa ba utei runar balatip kum uvir bahadur thapa baki bor ka ain sorkar ki deban rai penrem da ka baset along shijing em lani phasi u khnang bakan long ka jingsneng shaki weipat bakum kini ki rukom pinyap breu kam deshu bandang janang ni shakmat bat halor kani kiti kisinjuk ahaka arpu pratarik unailur kilami shakmat ban shim ya karai ban penlong ya jing thang momati kum kadak kajing sngaulem halor kate kajing ja bas ngautrim bat penpar nyang kriat haki imlang sa alang barok kawai kumban penken mau kakong nisha nongbed kala sya penyap halau tengah bar jela jongka da kabasya siap pedot bat sya dung nakpo da katari jong utei vir bahadur thapa uriu thrang snam runar haka arpun ritorik unailur haka wei karut nong hapaham sim nongpo kat hadu bakan dayap hasyen ngai kublai nang kong yupi na kaliang jong media kabel polisim khia na banta kane kejing khot kejingi na banta kane ka meeting kabangi don banta na mar ka ei kabangi pelong yak meeting kalong kabangi don kejing sofia na banta kane jingjia ba une ubir bahadur thapa ula penyap ula ot mendang ya ka wei na ki khun samla jungi ki badon hang ne hapo ka shnong jungi tengi dap shisha da kam sim ka bas ngokhia kham tam ngi kum kaliang kilong kumi ka bangim sngula kan medur ya kini kejinjia ngana kalian jonga ha ka ngi ka fuon iwi kong ibanang te na po phams im ia thu bakadon ko wei ka khana bana po ka shnong jumpi ka ba lathia lang tar madan bat ka bala lengkin ka snam te ngala le na re hanta balik pe bat ngisem da shisha ka long ta ka ba uladung ya ka lai jaka na kakpo uladung na katerpeng uladung na kaneka ngap ka jungka ulo at yu rendang kade de shisha ka jing itrim kade shisha ka be isir kai ka bangi ngim sula ban mudur khamtam na kaliang jungi kum ki kemi ki badon ya lagi kun hayeng te kum karai ka bangi la shimenta ka janit ka longba ngila rai penrem ya ulu brio da ka kabor juka ain kan subha ban pelaj suk yu ban phasi ru yu ladar syak ka ai baka ai ngingit bakan syak ka ikata namar ngi la rai bakan ngunta saya sin kum ga sang samla shnong yang mulong ka ba juket barbor kya ka shon yang shon ka thau bola ikam imang salang ni po ria berboi ni penrabjur kami ki jingla sarong ka jingle bom sunyo jong ne barjala ha ga ba la peniap no yang wei na ki kun samla na po shnong jongi ga shkwa ban kentu ya barok ki shnong ki badan po ka dong boy jala jongi berboi ba to ba pinelong ki bosia namar ba kadang ke jingong ba kajai benriu ko bami jingai kan sajar ngai te kumta nong ba kan ko pot tong ilong ki ba tinit benriu no nang iskmat ba ngin yanang mat pengkre ya kata ka renti khnam gujungi begini ki sir palang ki ko bam singiam yu jingu jatang jungi ini bersiat ki krung ba ngan ban mesin ba tong ilong ki bersiat ngilong ki start ngilong ki jingai bat ka ba khadu ya galang ba kan ba ye ngi bagi kyar so khle khanang ban pene yo sumbai jong khasi khanang sumbai khasi ulong bapaka khanang makinam dan ki cross breed dan ki hybrid namar ba ngi tibi ba sen baga dini ga cross kumut ba cross ngi nami si breed namar ba yusnya khasi dan penishong usnya bilan nami yusnya khasi nami Henry ilong isamla ibashi soshidor ibashida ibadang kena Henry hakajing long samla hakajing janjar kumba ila shamte ila yapoi badune u barjala tangba ya katang imla abad ong mo ne ka por ka bamenta bade ni kwa ban kat kum kajing trang ka jonga nga kwa ka bangin
dawa ya ka solkar bakan simkhia ya kan kam ba kanong pelat sup na kabenta uni unong penyap namar ba kasnong kathau kam song sangan su kam tam na kabenta juni gi kan the ki khna samla bat kum juru nga karpat na kabenta baro ki samla kan the jong kari bat ka jadri jongi ki baro ko wei ka ba lada long ka bala ngi lada kal abyang ke por jong pi lada long ka bala ngi ne jit hi ya uparado parasna mu jongi bat am ya ubar jala ngi kum ki samla jong kasnong yung mulong gidak dak ban pelong ya ka meeting ban perkhat ban penpau ya kata ka jing sosi halor ka jingja ban la ja man kini kiski ka jing sha that jibor ka jing im jing iwi kun sama jong kasnong ka jongi ilisha nonggat ngidon hangne ban penpau ya ka jing sosi ba kum ki kun sama jong kasnong ngidon ha ka jing yam briu ha kit ha menin kaski ha bangi lek ban on tap ya ka kun sama snong ka jongi hakane ka por ngi penremjur bat ngi dawa ya ka sarkar halor ta unong penyak unong transnam mo ba transnam ba kinle da ka bateng ban pristom yu ta kum ka an bat mde ra bandan mono ki ban ai jamin yu bat mde ban laj bat ban sat sijunam dan le da kono go bantah ka ba kada ka hok kada bandan dan na kaliang jonga ngakwa ban pasat ya phigi perlak parajor bakat sedon ya kan ka reli jong ki sauseng kaman salang ha kalai ko tarik dengan karpat bakini sya bentalang ngi kum ki kun sama jong sama jong kasnong yumulong ru ye khot sobha ya phi bangi khot bangi karpat rit ya phi bangin ban sim ya kan ka jikit khri ban ya bentalang khnang ba uno u briu ba mut ban simti ya ka jikim jong no kin ha ban perkhat arsin laisin te nak liang jonga tangkat ni hi kublai sibun ya ka jing palai por ka jong phi kublai sibun silbai hajar no